U MLA barim ka Nongkrem Constituency u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la buh jingkylli ïa ka sorkar jylla ba mano ban siew ïa ka ram kaba ïoh na ka Rural Electrification Corporation kaba kot 1345 klur tyngka, la kan long ruh ha ryngkat bad ka sut. U Bah Ardent u la ong haba kmen haba ïoh ïa ka ram ka dei ruh ban sngewthuh bad ban siew ruh ïa ka. Bad u la buh jingkylli mano pat ban pynkhuid ïa ka ram ba ka sorkar ka shim. Ngi shem bad ngi lap ba kumba ka long hi ka jingkiew jong ka bording electric ha kine ki khyndiat bnai ka long kaba la arshah ïa kaba ki briew ki ju siew. Katba ka jingpynbiang jong ka sorkar ban ai pat ïa kata ka bording electric kaba biang kam long kaba pynhun ïa u paidbah. Kumba ki la kren kop u Power Minister ha ki khyndiat bnai, ku la dep u la kren, u la pynpaw ba kata ka situation hapoh Meghalaya ha kaba dei bad ka power scenario ka la kham bha. Hynrei kaei kaba ngi mad mynta ka long da khongpong ïa kaei kaba ki kren. Nangta u Power Minister u pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister lane pynpaw ïa ka jingkmen ba u ïoh ïa kata ka loan kaba 1345 klur. Te nga sngew ka loan ka dei kaba ngin hap ban siew pat ryngkat bad ka sut. Te haba phi ïoh ïa ka loan, there's nothing to cheers about. Kaba mut ym don kam ba phin kmen phin rkhie, hynrei phin hap ban pynsngewthuh ba haba ngi shim ïa ka loan ngin hap ban siew pat. Te ka jingkylli kaba mih mynta ka long katne katne ka government lyngba ka power department ka shim ram na ki company lane na kano kano ka lad kaba ki ïoh, mano ban hap ban siew? Ka burden kan leit sha ki consumer ne kan leit shano? Ka sorkar ka dei ban batai shai ïa kine ki jingleh. Bad kaba sngewphylla ka long ba kumba ngi tip mynshem snem baroh shi snem ngi ïoh ïa u slap ba biang lane we receive a sufficient rainfall. Te kumno ka lah ban long ba mynta haba u slap ngi ïoh uba biang ha kane ka snem ka la dep, mynta dang ha u bnai ba ar phi la declare ïa kane ka load shedding. Naduh mynta phi la sdang ïa ka load shedding. Te kaba mut yn poi u bnai uba lai uba saw uba san, uba lai uba saw khamtam, kan don ka jingktah kaba mynta phi la sdang 6, 7 kynta. Kan poi ka por ba lada ka long ha kane ka rukom, ka lah ban poi ka load shedding sha ka 12 kynta ka shi sngi. Te shano kan ïalam ïa ngi? Ki kam ki jam ba ngin trei. Te kane hi ka pyni ïa ka mismanagement jong ka MeECL. Kaei ka jingkren jong kito ki union haba ki ïakhih ba ka don ka corruption, lehse ka lah ban don ka jingshisha kaba khraw. Ka dei namar mismanagement, ka dei namar ki kam bamsap. Kine ki sdang ban paw bad ban mih, ban paw pynryngkaw. Haba ma ngi u paidbah ngi hap ban mad ïa kine ki jingeh. Te kata ka dei ka jingsngew, ym tang ka jong nga, hynrei ka dei ka jingsngew u jong ba bun balang ïa ka jingleh jong kane ka sorkar.